Henne ka sngi ka arpoi tarik unai lor. Ka kan hon jang kiseng samla pule ka Khasi Student Union South Khasi Hills Unit Sora. Kalawan keu shakani ka nomba shalong banyak ndo bat ki bor sarkar banyak ren halor ka jingkat teu ya ka pule puti ka than Sora. Ka Khasi Student Union South Khasi Hills Unit Sora henne ka sngi kalai kendo ya ka menteri ka bakmi ya ka tanat pule puti ikong Roshan Warji. Bat pen pa halor ki katu ka ne ki mat jing dawa jungka ka bala dawa tengro nadu ki kindak snem balala. Ki be dai bat ka Sora Government College. Kawai hi nakimat ka bakham kongsan ka bakinong yalam jong KSU kila pen pau hakani ka menteri kadai halor ka jing dawa ban pen bahano ka yeng jong ka college ka ba ka jinglong jingman jong ka kumba kalong manta kamlong so ka basinga nya ki samla pule kinong hikai ba kinong tre jong ka college khamta magini ki singi ba manta ba ujumai wan ya danti janman la kapor ilawan man ya kendu sin yai Dr. Asila Lu po bilang bat ya ka education department te hapor mga ya katu mengisi random semua halai tarik mana makharwe arja khatsau te beda bekas Sora Government College, beda bekas building, buat ya ka stream science berkemas. Di mata sengi pan iwan berbudin biang ya kata ka paminsua, muslim ada kasau, di nakaliang jong ikong ila kulat, berinsim kia beda bekas ni ka college ka jong itu Sora Government College. Di yang paling safat ya ka education department, instalasi perkhat bah, bisa eksamen bah beda bekas ni ka Government College. Dia kajing kulat jong i macam kia iru kita kerpat beda berkah building nomor ba building kada ibarit berkah bala i songtor ti mai yang ba insapek besar ba bagi ufsar jong i ti insa hari nang tahu insa yuke ila kular kajing kulat jong i kolong ba macam kia kawai pat kajing dawa jong KSU kolong halor kajing dan kam ban pen he no iki yeng class hakani ko college namar kat nami ki singi ki samla ki bon pule hakani ko college kana nang keu ka bahadu menta ki ba pule hang ne kiladan hadu khandai spa ar phongon kat ba ka jing he jung kamera pan kadang ne kumjo bakin ngam war ba kisnem banwan ni dikena ba namni khandai spa ar pho bodan menta na kasnem kinang increase student nanti tingin ba hadian san snem kila man boy du arja di ini ka kani ka building ba menta kan mla asu ban penyam ni na mak melong menta ro kasigan kila man syong urusan mun dungun ka long makhap ni apa ni tingin don kam ki ya ni building ba sakawai pat kamat ka bakinong ilam jong KSU kila pen pau syakani ka menteri sarkar kadero halor ka jingdo nong jong kisamla pule ki bawan na kilong yeng baduna ka yo ka kon ki bawat la ki dan bon na ki bala ban peteng ya ka jing pule ha ki wai pa ki subject kam ha ka science but commerce hendre ki ha ban peteng bait ka jing pule jong ki tang ha ka subject arts namar ka ni college dang don tang ni ka wai ka subject ki ko ba inbu no ya ka science ba commerce sang ti kalong ba bon ni ki kena pule ki jong i na sti ka than ki wan na kilong yeng kolong sem ki baduk ki ba lada ki pas bah kan unuh po ka matring awak kelas 11 kelas 12 kila balik po Sora ki don ki kelas ki bala la pan ki school ki bala le kan ka science bo kemas dari mas ndap ada ya kan ka science bo kemas kelas 12 ki haban switch no iladi saka arts na kada ba ki bahing bahasam ki me ki pa ki mla shu ban continue ban ki sha shlong nomor ba shlong mata wat ka bai bai yang ru ni ki bla poi lu sa hajar san hajar te ka sem jing ya kini ki parano shnong jong i sithi ki ba duk banu continue pada sini tengah daung iwan ini madam mentai nak kular bai simkhia bai safat ya kan ini di kecon department di ofisar ini keren keluarkan ini fa